Kalong ka ba itamula hadup kata-kata ban pek ya ke jinong jingman jo ka san perthei ha ka jala ka jung. Ka sarkar ka bade ban plut por ha ka ban ai ka jing shakri yo pai ba nong song snong. Ka pen bon kam ha ka ban pen kre ya ka election. Ka ban long hadu usnem arajar arpora. U chief minister u bade ban don ha ka jakat prekam jung u bonsia. Ula bon kam ban lek ki constituency ki ba pher ban pen ki strong yala ki jong ki kertong ki ba kila pen kre nam ta usnem arhajar arkokra kom ka party ngila pershang ban ni kendo bonsi ni chief minister ringil haban shu aino e ki jingtho ki jing hakti jong ki nongtrei ki ba don hapo chief minister office kani ka pen iya ka jing dukhamen sem ba ka jing setting ka ba crown jong ka sarkar khamtam ye ka voice of the people party kita semua tu shay bo pat ba menta ula pin ilupa ya ka jingkhang namta jongki bagian haban mi to naga jaga ka bagi don menta habaki le chu pat ba kita let you ban pin shit ban kin shot ban kno lai project lai rukom ya ka voice of the people party Ngelio ia ke jingtip bahawa kilek kila pensyo yu pat ba baka voice of the people party kade kaseng sign perthei jong ki krista voice of the people party kala ju pensyai bonsin ye kani ka benta bat ke ik bangidon ban kli hakni ka por kalo ye kita ki party ki basinsha bat ke ba penkre ye kata ka election lamaki ki don kam ne empat ya ke jingkashan jong ki pai rumit krista ka voice of the people party ka let shu pai ba ban pinitli ban pendu ya ke jing sngo niam ka jing sngo balang ka jing sngo dong ka jing sngo time reiki ki le ban pinshit ban penpat ban penpra ya ke jimut ka jing perkhat jong pai ba ban ba ki le ki constituency Kamde namar bagi temu ban kintiu ya kita ki constituency. Regal datang ke jingle ban lum ban lang yu pai ba ban pentami. Ban peni ba mangau chief minister. Ngala ban le ya gono larang amon. Bala da pikloi ban don hasendak jong. The voice of the people party namar kata. Ka kintu ya ki pai ba kimde ban pedang ya ki pakum kini ki nya ki ba penpat penpra ya ka jat ban ri. Nakamta ka jingmentoi jungnu bat nakamta ban penchong shuki yenu kublei shuku